Shibenta na ka Kyrwoh baka Hinyotrap National Liberation Council kalapha haga janme jong ka arpo artre uno pra arjar pesan lingba uba san ku parnong tra u General Secretary ka bakenno baki pulet ki buuri jingsisha halor ka jingja bathai bom ha simplong East Jante Hills District kala kran ru halor ka nongrem jong ka ha ka bayar dei baka jingdawa baka Khasi Hills Autonomous District Council KHNLC kadiban ai sanat shaus im Sohra. Kyrwoh ka ong baka tip shai bo uminjur lang majaw u acting chief baka KHNLC kalathung uriu Briew jongki na ka party pra bat kumta uba Ardent day ban Saitkhuid bat day ban le kum ublei khendo. Shu ka Kyrwoh ka ong baka seng ka don ka hok ban tuklar bat ka hok jong ka jat ban Briew ka pihap ban siu ka long kumba phibet kumta ru phin saot. U David basisha juput tu royala de ha kamera shwa ban lechatma la ong ka Kyrwoh ka bala ben rap bala da kapor kala khot what u David talk ru u hap ban long lang kanya ka kot baka HNLC kan sa mission ka bakerteng the blueprint of Hinyotrap kan sa ai ka jubab yaki babon ki jingkali kan top yaki atli ki jingkali uba Ardent la ong ka Kyrwoh ka ba uba san ku parnong traw ula ong bu kumju kani ka ju ka jingkali ya uba Ardent bakum ka jat ban Briew law kwa ban shong yeng wai sa kum ni ukwa ban shong yeng la jong. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya